Uba prestun tensong ulai thu ru bak sarkar kalarai ban syaro ban ple ya ki jakat di kiat ni ki bar nado ka afndu trik urisau. Uba prestun ulai thu ba ya ki bar ni ki jakat di kiat on ple hadin ke pujam. Bedai bat kitu ki bar ki badon haki hotel lane ki badio ya ka license kat kum kajing ai bor ka sarkar ya kini ki bar nilarai bangin sya ban play bat kajing play yakin ki bar kan long hadin jong ka puja bat kata kalong nadu ka arpun riu terik jong uni ubnai sejrong nginsya ban play biang yakin ki bar ki badon hakeleng saudong jong kejela kejongi bat ya kaniru nila IT haki deputy commissioners ban le ya kabadon kam rengkat bat ki SOPs bat ki notification ke bangi penmi na kaliang joka health department na kapor sya kapor